Shubor nakaslem jong unongsan hima. Mentakasni ke kan reuterik ujemang arjar arpusaw nakaliang ke nyotrep Youth Council Education Cell kalalit banbu daga jingtho how Education Minister urakam is sangma habakren jikilat pathai khubor hadin ke jingya kendo yo menteri katanat puli puthi jong ke sarkar jilla nakaliang u Assistant Education Secretary jong ke sing usamla ban penbiang riang ulaong bakate ke jingjia kadai namar ke jingbam shimkhia jong ke National Testing Agency NTA kabala shimti ban penya ye kate ke examine hapo ke jella shusho nakaliang ke seng kala dawaru ni ki bor sarkar bakin pensitom de bating ya ke NTA kaba shimti ban penlong ya kate ke examine ulaong ru baka jingjia jong ke jingmat jing ki khna samla jong ke jella kadai namar ke jingbam la ban penyai bet ya rinti jong ke National Testing Agency ye kene ke examine ya kumba pi tip minin mo kumba pi minin ya jingja minin ha lihu halor ka jingtho exam khna ka CUT mo te pni minin ka don kendram ba ka management team jong ka lihu ka fail ban penbiang khna bat bun khna minin kila syam jinjar ba pini tang kapor ba bandrungu pini ka entrance kala ikapnya ba nang ta don si khna aru ki lapang te nakaliang ka choice yo jingtip ba kidan kita ki jingja nakaliang ka choice mining ila le marmar ban pet ke ka baja po ni hu tengilap shisha ba ki khna kila syam jinge shisha ha ka jingle bam sityo jong ka management team jong kanihu tengila iyo ban keren kendiak lu bat registrar beri ban pek ya hapor ngidang ya keren ule kumbom sityo ya ni ki dikot jong ka choice bat lu om bang kata ka ban su batai mo ka exam ka sedang lai beje tengi ya poi ngiyo nya keren bat sau beje le ne sau shneng ni lap ba hakatu kopor udang penbiang yi jingkeli ke exam ka ban sedang lai beje registrar bat tim ko jong udang penbiang yi jingkeli sau beje dan dia sau shteng dia company ba ka management team menin jong kan hu kala feel ban penya ya ka CUT namanta ki khna dia nakaliang ka choice ngimla ban susong man kem das ngap namar ki khna lawan chengi bat ru mila yo ban phone ya education minister menin yang banyak kenduk mentah dia namar ba dan meeting ni yo ban kenduk na submit ya kan memorandum nakaliang ka choice dia kan memorandum ni la tho ba audai ban form ka committee ban tek ya ka bajam nin hanuhu ban shim strict action ya ka management team ya ka jingle bam sinyo ko jongki halor ka exam ka bamenin nang taru ngila tho hakani ka city ba ka government ka state government ka dei ban appoint the nodal officer ba kin kamsuk ikna nodal officer uban ya dei bat ka NTA baki kena kin kamsuk namar bahan ni kenlap umdan NTA center kena ki syam jinge ba bun ki kena ki la phone nei ki la phone changa ki kmi ki pa ki la phone chingi ki nong yalam jong ka seng ki la batai ba hak menen ki bun ki kena ki bam tho ki exam te mentang la submit HT bat ni la ong ba ka state government ka di ban shimkhia halor ki kena menen ki badu tho exam bat om tang kata ka jingnong thumur jong ka NTA kala penbita ringi ke choice ba hadu ba dan ki kena kila ma opted ya ki subject ki baper ma na example no kum ki opted likely bi ki di bentho andre ba kapau ha ka admit ka kapau kan kawe te kum ya kata na kalian ka choice ngin buat bien bagi kena baru ki di bin yo tho ba ka state government ka di ben shimkhia namar pinpek ma ba kuminen bangi ni ya phone ya education minister mutip namar bakani baro kani ka CT ka David ba ka pet hi na dali misti usai kiti tengi ni bikin jinjar kena dalile menen ngilai kendo ka jingsha visi umdan bantai e bakani nei namar ba ula apet di registrapi kani tengi lai kendo registra menen te menen ka jinga kendo ka jongi kinong ilam ka choice de kapor udang prepare ki exam takada prepare ki question paper takada tre ni kendo dan la shai dan ni next and dan biang kani exam ni kendo shwa kapor kata kadika jingrai na ka choice lang piklam en marpet ma ka
kalau kum ni pi kili iba nomor ba state government ka priang ya kan ke exam ta state government kala adai ban pe lupa ke phinlap menta balai kami ke jing e nomor ba ki khinna kimtip shanu ban kili shanu banya yanu unfut talana ka government ka priang ke ni exam kala adai ban tip ke kala adai ban bu lupa ki helpline number yanu un call yanu unfut dikata pi ta kada ngiwan cha government em ông ta cái đâu mà kêu cho ca cái biang tăng hơn nhiều bom biang dan ini keren yang kata mau ba inong tang hanihu menin hanihu ka feel ke ka management Henry finda pekpat nak jing complain ki kena om nang kanihu ka feel nei baro ki kena ki ba apia ki city kila kulmar lo nomor ba kumong pi mene ki opted live subject Henry habami hakadmit ka kami tang si subject ta kata ka di ban ba clear mano di ban ba clear ka state government nomor ba ki kena lani ka HYC kumnu kan lek banya ya keren bat ki kiba penyat national hi kadi ka state government pi kadi banyak keren bat kiba penyat NTA national hi dan nak yang saya ingin buat dia babaro kena kiba apia kini ke city kin yo kalat bikin tho bat nang taru kimdei ban bandu ya ka admission ki college nomor babon bah ki kena menin ki du bantho ya ka city tengim tip ke college kan priang ne without city tengila ai ki jingtho show education minister ba udai ban pha shman ki college ba ki kena ki badu bantho ya ka city ki dei ban priang nomor ka dei ke jingle man hi ka dei ke jingle bom suknyo hi jong government den ta kada ko saja kumya tena kalian ka choisi ni sokya shibun ya kitu kena men ki bashem ki jing halor ka center ka badan hnihu halor ka jingle bom sudnyo jong kanihu tena kalian ka choisi ngin sim ki kindon ki ba ya registrar menen nang taru ya kani government ka jongi bakadeiru ban form kinja headline center baki kena kinsuk haba ki apia ki city nomor bun ki kena ki phone penban shangi kimtip kumno banne ki kmi pa kimtip kumno banne te ka government ngila pha kan ki city baka deiru ban form ka helpline center baki kena kinsuk ha ka bay dei baka ni city nomor bapi pidi ban sum thu bai kata kani ka pediang ya kani ka city ka pediang ka state pi ka nihu kan haki wei pak nihu bener ngila elect nihu bening ngila keren bat u registrar dia ka dei hi ke jing bomle yo ngila elap ru seni kinong hikai hakiwi santan dei shiteo swa kapor kila ong bahkan sadon kani ke city exam kila penbiang rupa shiteo swa kapor hendrei hanuhu menen kadon ke exam menen hi ki pha shi kinong hikai bakin kinwan badi ban pe ke exam takada ko sambi ke jing klumar mo management menen hanihu kala feel mo te kumekli iba mo nakaliang ke choisi nginum shong ba ni ngin ai ke bating yo ni registrar halor ke jingne bam sinyo ya ki kena fule ki batho ya ka city kum kai kita jing ban teng kabatan ya kata ngila ya keren para mangi ke ngin sapelat chuchu hanius ki senjam ki bangi ginde em long pilai